ka AICS haki lai tili jika hikai bantip yakakor komputer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rembong bantip kambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tang kata rengi diru yakakor komputer hakador kebabit bat kimar kibat tip top. Chapel making training lani ke jika ban hikai kumno ban sana slipper sni kabla wanra jaga North East Institute of Professional Studies Hanongpo Town Shopping Complex haka kamera kabal laispa penrung kerteng yelade ban yo jihikai dagabopun hau number kendai pra hendriu RUA kendai lai hendriu not pra nalor ki bopun ba agi skol sorkar bat ki skol jong ki riu shimet ki badan ha keleng jong ki jaka bat keleng ki shnong la banong badon shibun ba ki skol ki balaseng daki kenhun balang baper jong ke balang Kristen nalor ki wei ki kenhun balang hapo Meghalaya ke balang Presbyterian ke wei na ki balang ke balaseng ya bun teli ki skol bat ki balalong ke lenti sia ke jingnang jingstan kumbawan ke balang Kristen ban tip ya blei nongbu nong thau rengkat bat ke jingtip ya ke jingnang jingstan lengba ki missionary hakipor ki bamanswa kawai ni ki balang Presbyterian Haribhoi district kabala seng ya ke skul lane ke silam ai hikai ban tip ya ke thok katar bat ke start kanang kadai ke umke Presbyterian Secondary School Haribhoi district na ka jingi ai lenti jogane ke skul nado bala seng ya ka house nem syajar kendai spa kendai pesan ki hybrid bat ki balasan ki wan ban pule ha kene ke silam ai hikai buatlah pedeng ki babun ki jingduna kum ke senong ke badan hanong kendong Henry lad sengapat i ke jingmi jong ki samla pule na kene ke skul kala longpat ke silam ai hikai ke babiang bah ke badan ha kene ke than la rupan kedau bakat banang ya ki por bat kisnem kane ke skul kala nang yo jingirap na ke sarkar kum ke jingsiu ya ketulop ya ki katto kane ki no hikai bat ki weipat ki katto kane ki no hikai ki dei ki bala kersian da ke balang lengba ke skul managing committee ke bala peniat hi da ke balang hadin ga jingyai lenti ke bala apalat arpu khandai snem ki bor peniat skul kila nang la ban pentelun ya kane ke skul da ke jing kersian borba ki paj runget jong ke balang hagane ke snem ke bamantapan kene ke skul kala sedang ban penlong ya ke annual sports meet ha ke bala penha perdano mentang sengi dau ba ran som sutunga ubri wei na kirang ba bujudan mensim baha banirap bat ban kentiu ya ki babon ki kam hapo ki imlang salang bar waban ru kumuko chairman jongga MIDC lane ka Meghalaya Industrial Development Corporation jongga sarkar jela ha ke bah kene sengi la sakilang ya kene ke jing penha perda da ki bor penit skul lane ki nongkit kam jongga school managing committee ki ba kentup ya Utemen Basan B Khamdej beliau chairman uba SD Moksha beliau secretary nang ta uba Ardkhar beliau secretary senang uba bu B Mo Phniang beliau headmaster barim jongane school nang ta ka kong J Lengdo kepada headmistress jongane school nalor ki wepan lengba ka jing penlong ya kene ke lempung ki kena pule jongane school kentup nadu ke barit bat hadu ke belak khamsan ke layo ban petni ya kasap jongki haki kam milekai ki bala penlong hagi kerdan beper bat kijat jingi lekai beper kum ke jingai mesim ya kini kena pule ki bajob hagi jingi lekai la ai dagi khusnam haba ajin keran hang sengi uba ran som sutunga kumukong san ulaong ba ke juk ka barim kala let chadin bat ke juk bathmai menta kalawan bat ki kena pule ki badan sikin nong kendong kim desu ban perkhat banamar ki pule hagi skul nong kendong kim la ban yo ye ki kerdan jing pule bahe Henry Ulong bana kum kini ki school ki syakmi ki doktor ki profesor ki engineer bat kiwe da ka bai nusa ba mau ulong engineer wan hi na school ka badan senong kendong shushu ha kijinga jingkran na kaliang jong babu bi mo phniang ubri udkhat jong school managing committee ulpan pau ya ka jingjin jar jong ki khana school ha ka por liur ha ka bai de bat ka lenti ka sengkin ban poi shikdi ka school kum juru ka jingdon kam ban penkha ya ki kamera class dak bapen kan mau bakadon koi ke form ke baki juhab ban pendap ke bawan lengba ke office DSEO ba hato kini ke school ka don em ya ke surok ke bapen yaso na ke surok yat kali hadu ha school Henry ha kata ke form ke school nadu bala seng ya ka lahap bet ban tho ba om don surok kini ke penlong yo ba ransom sutunga ban let jurip ya ke lenti ya kejat ban poi sik ni ke school rengkat ki dikhot jong ke school managing committee bat lab ba ke lenti ke long shisang ke bajenjar khamtam hagi benai liur kene kala mi pat kejing keren bakum ubriu badan hak sarkar un persyang ban penwat ya kilat kilenti ban yo jingrap
Haki school ki prepare ki belayat syakaman. Kini ki jingil ekai. Kila bandon arsin lane laisin haki sistem. Lakalong haki jingil ekai football lane ki jingil ekai cricket lane ki jingil ekai ki prepare. Haki sistem ki don shibun ki jingil ekai. Namar kalong ke badon kam hadu kata-kata. Habang ngayo snow ya ka school. Baka ni school menta ke enrollment jong ni school ka don lais pa Andreo Pusan ngut ki kena school katno kalong nga basngo tenan banyo asngo baka ni school ka don hadu katni ke enrollment kani ka penpau syai ba kani ka school ka day ka way ka benta ka ba hakmat kamtam hagane ke snong kabai ke jongi ke snong umke ke umke Presbyterian Secondary School kat kum gading sotho ke jonga kadai ke balaseng da ke balang umke Presbyterian kadai ro ke bala pniaj da ke balang umke Presbyterian nadu pasdang meneng layo so ya ke jingkren na iba mau pnyang iba longru I founder jong ka ni ka school. But hakini ki snem ki blalait no nadu snem kat kandai spa kandai busan lanagam bakla. Shibun ki ki bapi pilai kendo. Hakini ki jingai lenti ki jong pi. Ban penya syakmat ya ka ni ka school. Henry ka school kemen namar balai ba pimdu jingkermen. Warap deng ki jingi kendo ki babon ki bapi kendo. Kum kinong seng jong ka ni ka school. Pimdu jingkermen Henry Pia Syakman. Barang kermen skam bagai ke school kalong kumne kum bakalong mentaro kadai ke jingtre sitom hi jong kabalang umke hangne bat kum juru kamtam nagamenta ke school managing committee. Ka umke Presbyterian Secondary School kabala peniaj da ka umke da ka balang umke hangne. Nasukumen namar ba phi baka balang hangne. Kalashim ya kata kajingyo ijngai kaba I Miss A.W. Thomas ilabo habding jonga bat jongi I Miss A.W. Thomas sabiwan kum commissionary sa kanikatan kaba I ka jongi kaba ningkong kaba ile kalong ban ai ya ka jingnang jing start kata kadai kaba ningkong kabar kata ka day ka bakmat banay ka education kamtam nagamenta kini kibriw kibadon hagani katan rikasi banjantia jongi ngabu ka jingkeli balay I Miss A.W. Thomas I don ka nagabenta ka bakraw banay syangi kikun kasi kikun kara namar nga so ba kane kadai ka benta ka bakrautam lanangi ay kiwe kijing ay kila banduno Henry ladangi ay ya ka jingnang ka jingstan ladangi ay ya ka education kane kanam duno satya lano lanoro baladangi ay ka education kamtame nagamenta kini ki kena school ki jongi kini kinom yailat nakatagalenti ka babha kin sotoro ka ay ka babha bat ka ay ka basneo kata ka day ka benta ka bahagan ni ka janmit ka sokmen ba ka balang kay Presbyterian ka simya ka ni ka benta ban peteng ya ka ay ka ba I Miss A.W. Thomas ilabo hakmat jongi ban penyat ya ka ban penyat ban pensapriang ya ka education kamtame hakapule kaputi ban penyar habdeng jongi kibadon hakanegatan hon ngi hakinigisgi ba ladangi pe ka education hakanegatan ka jongi
kampat da poi hadu kata ka put ka bangi ngidei ban poi ladang ila bot bahaya ka ka bakini kini baseng ya ka nongrem kini ki missionary ki balaseng ya ka nongrem ladang ila bot ha nga kermen bamenta hadu kan ka kalimat ka education kam tam hakan ka rikasi jantia kala dei ban poi kham syakmat Henry namar lese kala aban don kano ke jing tron hakabai dei bat ke jing pule putih kala aban dei ne kaliang jong ke polisi ladai na kano ke benta ke baka education kam nam ke klen patla aban dayat ba hadu kata-kata hakan ke rikasi jongi bat jantia jongi namar kata ngi hakini gisgi baki babon ki kena ki jongi ki babon ki pule sabar balai namar ba hakanega jaka ke jongi kabangi deban yo ya kanega jing pule ka biang na dong sadong Henry menta ngi bakam pat da don hadu kata ngakermen skam banakaliang joga sorkar kan sashim ya kilat kilenti kumno ban penbha hakabai dei bat kepule keputi kena nongsor ngaru ngapule nong kendong nadai nang tires nong kendong Henry ngayeng hang ne kumu engineer ngapas engineer bunsin kidang mot batanggi kena sor kilaban pule engineer kilaban pule doktor kilaban long profesor tang gitu ki kena kiba shonga sor Henry ngani tho ipi mdei kumta war ki kena kiba long kendong ro kilaban long engineer kilaban long doktor kilaban long profesor kilaban long officer kata ka dei ka mga kwa ban ong ipi kau tang kawai ka bapi pi don kam ban le kalong bapi don kam ban trestom don kam ban trestom kata ka dei ka ba khmat habang pendap ya kata ka Judas form ka judon kawai ka kolom ka baong whether approachable route connected from main road to school, yes or no, misal pendap tinggi I know nomor bangin don tewala da pisong ta yuk sir nagaliang jonga sukwa benong yupi kan nom selam syu bagi nong ungkei ngai bagi ladon kali ken salik bu igi kun handu hante mar haga por lior haga por badap kan mau mensua khat lai khat sau senam ngaladon hangne por badap hang tu ha pentor piju sakut ki kena te ka por kan nom selam syu bagi lek bu daka kali te nang do nang ne na musurak bania chana su sibut ki ong kine ki parana hikai bat khat mijing meeting ne lepek lang u approachable road uban connects habaro southly ki season lani ki ayam ni kwa ba penyerap lam bukan poi hang do ate pelau school jini udan arjat ki umat juga jing sosi bat ki umat juga jing kemen ki umat juga jing sosi ki jauh kini de namar bangi pat ka donut ndre ka jing ka umat juga jing kemen ka jauh de ha baka mansim bagi jimut ju perkhat jungi ka jauh dai pin siam ya kata umat juga jing kemen jadi tang hamadan sport lada udah player football mangau kepa ladang ni ibu kun jengau dan hamadan football lada wa tap kalau lagi umat juga jing kemen sia jauh dia pergi kena aru akan diperkan mau bah ki umat jing kemen jung kena hikai umat jing kemen jung ki kemi ki kepa jung pi haba pidan hagi bakun kini ke jat lampung ke sport ka penja ya ke jimut jung perkhat jengki bat ki klub ya ke coba ki akan do haga jing im jengki naga benta ban penhe ban san ban sai thi tak ga bagamot ban ong hang ne galong kun balong imadam damblong menne ye ki juk ki bangi im ke juk start bat haga juk ko por ga ne ga jing sniuru ga yai jarang kharang khat kaya budin hangta habadan ga jing ha hangta ga don ga jing sniu ubasta du ong where there is smoke there is fire sin badan tedam dan baca dik tede hange bama phigi khana school ada banjit ha badan kamen sim banila spot
kajing elek gadan nengkong house sportsman kini ki dak ki ba dan hangne no kidan lagad jong kajing mot lada kadai ka week ru kata kitin week kadan la kajing mot lada kadai ka sport ru kadan la kajing mot kisan teli kidak haga sport kidan la kajing mot amar kata ay bagani ka youth works bat ki events dan ki items ki program per lale kinlang kajing hikaya phi ba phi pin sa pandha ya katu kay ga ba piladap benle dan haki tayo gi baladap mi dangyo ban penkut ya ka sport hang te hapo cluster research center CRC Mahati jungi haga ba arpo lightly ki school ki asim banta kini ki kepagi yang ship bangawan kakamhe agata ka sport jong ka school dan ya ka sport jong ka ribuhay haka jingdam jong ki kena school ngai ki kenan dementara sini hangne ngatrai kawe na ki items kabadan haka ne ka school weeks jong pi kadahi ka sport tenamar kata ga bangamut bangong limbagan ne ka sport lana ka youth weeks o ka school weeks jompi gi kerman bakini ki kena school nang ki ban ai ka jing hikai na gi pat laga de ka sport ni ga de ka rai ka shat ka kemen ai ko play shibun ya pi kena school ya ka perform ka ba pidan menta ka ba pila ban penhap ya ka timing mo ka jing rai bat kituki bat ya tu ka drill jompi itu ki dei kisap balada omdan bahikai pim nang mansyat kumtu tepenan kam hap yaka de tanggawe ka ba ngakwa bangang kalong ba maphi ki khana school ki badan hangne menta ki banlang ka lawe jang ka snong ka balang hangne hamkai pide ban kop yalade pide ban challenge yalade ba manga ngalong uwe na kinong yalam ki babha kata ka de bandan ha ka jimut jung berkhat jung pi banglai na ki basni kaspot lane ki jaji lekai ki jaji program ki baper ki penbernia ya ka jabing badak ju baper ki tempra ru na ka benta ka pule ka dangle ka jumi te hakane ka jindon jinge ka school week yo iba ki khana la shir hem ki la shim benta ki items baper ba ki la pen i la ki jong ki sap ki ba ki don hakane ka school week jongi te makata kat ki jingi i bahagat jingi jenga kat banang mi kisngi kipor ni im hakane ka jukstat ka bamenta ladan kam shisha yaki khana bakine sim benta hagliang ki sport namangi tip baka sport lane ki items of heba pair ki penlongi ki khana bak ban pen pro jabing yaki lane bakin yo akum ka jingkilan met namar ka sport kalong ka we ka dawai ba na ka benta ka jing pen khoj ro ya ka jabing ki jongki tengam dani ai ban kran hakane kapor tang kinaikin tian saji senpat nga ai ko bleker pangpat ya kito ki khana school ki ba shim ki benta ba pheba phera kane ka school week ko blai shibon ya ka jing trai shi tom jung phi ngai i shi sha phila pen i la ka jong ka sap kermen ba nang ne shakmat nginang kiu sha ka thong jong ki jingela kai ba pher bangin ya kaju rang lanya dir banyarang kador bat ki we ki school ki banya don hapo ka ribho jingi Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyo lai wei khandai hendru yue ar nyo lai